Teto sa sisit pat kani kapor. Na kaleng juga kum uwei u mong sung snong. Hakabang iya kani ka jingja ka jing sat kan jong kini ki seng samla. Ki samla ki perdok praslam jong kari kasi kini ki jong i. Ya ka jing persak jong ki ya kani ka projek ka baksorka ka ban rak bantai ya kata ka resort nane ban penlong kai kumbang yu snow ka jing keren jong u konrat sang ma uang bangi mut penlong tang kum ka jaka ban penlong meeting ini ban penlong jing yalang ka ba kham he nga snow ban ong haya kan di ka ban ta pha se yiem konrat sang ma ban le jing yalang kat ucip ni star undon jaka ka bit kelak kumba kini ginong yalam ki ministar kim than su kim pang su kim sitom su kim yap su telah dai bagi than bagi pang kinang pang kinang sitom kinang long hi kumba ngilong kadai bala perkhat ngam ong arsil lai sien kum ong prestun ngang ong perkhat lai phau sau phau sien ru kum no ka klam perkhat su long se tang banyak keren tang bla long nong yalam tang bla long sorkar philong sorkar nak benta jong mo philong sorkar nak benta jong ki duk kisuk nak benta upat ba wa bon balang wala ban pensong suki phi hang tu sekretariat wat yu sngo saro ada phi sung thu ya kata te phi dei ban perkhat nak wei ko magal ong hak tu jing wai ko ong wat chu pen biet ko seng NPP nilang ya sai phi wat chu pen biet kan ni ko dei tangkan ni pen biet wat chu pen biet phi mut ban li lam rut ye ki jaka puta baru sekata kadang don tang sport border area ko mangil i sa border area bat sa the bat sa tei kalong kum ju bat krung bat kenip kenap tementap mut mon di sundon no na po pei ha po pei jong ka mi khalaya ko kinong yalam wat ju pen biet su wat ju pen biet ko sek NPP nga tho tu jung wai tu kan ma pat ba tena kalen ju ngam sola kan sa ban klem mi sekmat nga kersan ye kini ki samla ki ble sa thangan hadu san ri tu ligi sngi kan de ka basu tenga su ong lada jia e yu ni u samla u wala sim ye gani ka banta ban sa jin i mono ban ba khi khila ban ya pen bat ka pisa teng ka bat ka sim rio kan ma ba lada jia e yu ni khon samla ka e ka ban jia ha ka jela mi khalaya ka jomi ke swaba ki e ko mangla ong swaba ki e jing sne ki jing thala klet no ki jing pen biet klet no ki jing sikor ki jing thok ki jing lam ler ki jing jeler jong phi ko ki nong yalam wat ju kemen to ho wat ju pen biet wat mut bo pat ba u biet u pat ba mta baro la start lut la tip lut ji ka but po but senti ki jong phi te lamar kata kada swa ba ka ding kan kelang to perkhat bah ada ja ke basnio ya kini ki kon samla ka jelakan ap jima kata tengalai ilpa baru sakawe ngakwa ban ong hang ni ngang i hang yes nong jungi hi ka don ka wei ka company ka baki ong ka company Amrit company menswa tu ngila sak khang no namar ba ka jing bombit bombiang ka jing torti ka jing penjabo ik umbang umdi ya ka snong ka tha kum ta ter te menta le ka ni ka company ka ladai ka jong konrat sang ma te ka jing sma nga ya ng to man ka sngi ni kinong snong hang ni snong ka jing sma tu ka ka jing utong tu ka konrat tu ka bala pala nga ong itu kinong tre jo ki tu ong pek bha pi dei ban le bha
kajing sma utung kita ke ikan rat hadu kata-kata te ki ong yang yai sa seba yai sa min selek bahan ong lek kham kloi kat bedang mi kisni kadang sma mener menang wan jing wan ngayak to mut su ban tan man siem ban ring man siem kham palat ban jaka marten kan jing sma te kum no pin biet pi ong mayo kam yo jam kitrai snong yo itu ka kam ban nyat tu ban penbong itu ka tulong konrat kum no pi ong yo kam ki basong po ki bas ai dei daki wei daki jat ben rio ya kata ta de jing sisa ngaru ngasmo ban kersan halor kani ka phang de subjek ka bakini kon samla ki laya kersan ting ban sa ban sim suan ta ka ra ka ban sa thangan nga ha ko ngape yaki ngi is in lung la ngalas ngudai ban ong yaki ko ki kon samla la dolong hi ka bala ng sudai ba ngilom sim su gini sinjam ba sa thangan mar ba ngimla ban pe yipsi ba pi sa thangan ngi su tho min pajudon bentah kan di kaliang tabang su tho pada bakala tang si kenta ke jing thangan ni so bom don perthei don ru ki ba terstaw ten mar kata kadau ngin yaki no laki wei de kilat kilinti hato kalong na kumno ya kata ada dei ka don kalat ban thau ki wei kilat kilinti kan kham ha bangin ya thau ki wei kilat kilinti te kan ni ka dei ka jing pan sko na kaliang jonga tang bang kit bok kit yang ya pi ko ki khon samla ki badon ka jing ie ki jing sot ho ya kala wei ka ben riu ublei hi ubalong ka bor un ai bor un san ya pi kumba pilai ya pan pa lalu bas dang ka ni ka jing ki pi la ya sedang ka jing duai ublei snau ka jing duai ka jong pi bat ka jing duai lem ka jong iru na ki snong ki ba pher ba pin nom tlot than ba pin lom ja ka ai to kan mau ba yom daniel ka ba ya kilanti ka ba ba aba kila thep yu hakram jong kising kim pan man saw pi na don ki jingat ke bas khem kumba sing uksan pan man saw daniel phiro phidon hang to ha ke ka ba phidon ublai unda ker ba phinum ja ke ai ka ba susi ha ka ni kam ta ba phi sa than ta tang kum ta khublai subon